Kumba long u Messi na pdeng baroh ki player football u pher tam. Te balei ki sa ong ïa u Messi ba u dei u GOAT, u dei une kein. Peit. Une u blang u dei ba pher bha. Une u dei uta u Messi ba pher bha, peit. Ka rong, ka rup. Shiteng brown, shiteng lieh da don ba ju lain. Ba itynnad bha. Meh. Meh. Une u dei uta u Messi kein. Messi u dei ba pher bha na pdeng baroh ki player football, te une ruh u dei uta u GOAT ba pher bha na pdeng baroh ki blang. Peit kine ki blang. Ne, hangne dei Ronaldo. Ne dei Ronaldo. Ne dei Ronaldo. Te Ronaldo te shu long kumne hi. Tang ba balei ba Messi sa pher tam? Dei namar ba u long kumne kein Messi. Peit sa une u Messi. Ka jingïapher pdeng jong Messi bad jong Ronaldo. Ani da shu am ïa une dei ne. Shu long ïa u Messi sa shu am hano. Meh. Dih beit dih ha taw. Ke se dih ha taw cheng Ronaldo ke. Ke dih ha taw cheng Ronaldo ke. Ke wut wut wut. Wut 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 wut. Oh, la lad Ronaldo. Peit ka jingïapher pdeng Messi bad Ronaldo. U Messi dei une, Ronaldo dei utai.